Kublai api baro ngade mjir nang ubalashna ya kene ka YouTube channel ka bang lai kerteng nadme channel ti kaban kong ngapan pau ya jing sungu ka bakrau na ta jong pi baro khoi ki pai ba ki bla ai ka jing kersan ka jong pi na kapur sikapur pan pet ya ki video jonga hakan ni ka channel ti hakan ni ka kanti ka bamtaru ngas ngo ban ong ba pen Sngewbha pan ai biang ya ka jing kersan ka jong pi na kabanta kawai pat ka video ka bangan sasna shan bat ka kerteng jong kane ka jirwai ka ba kan sasna ka dor jong ka video ka dei thapali kade ka jirwai ka balarwai dai ba shibor mokon kumta Sngewbha nga karpat beng api ki parlok paro apin ai beng ka jing kershan namta kane ka video ka bangan staplation kenang ba da ka jing ai masem ka jong pi minang la susu pan mi ani bansna ya ki we par ki video ki ba ngin saplan ti khu play shibur pi baro play un kar khu ka do pi ya ka yin kasam ka jong pi bat tunang im song pra song sang khu play shibur bangan perkat ya pi jat Facebook ban